Menteri Ketenat Pule Putih ke Jylla, Lahkmen rumbui, hakas ni baar jong kata yaung ulaong, bahaka senem arajar alpawai kata Mynta kesnem, kan long kesnem bakongsan bahaya ke Jylla, bat ke Sorkar kan persyang ban le ya ke babhatam hakani kesnem, ban pentikna baka jing puli kedai ban poi habaro ki kendong kencerot jong ke Jylla. Lahkmen rumbui habekran bagi nong patai kubor ula penpau bakum Menteri Ketenat Pule Putih ula sim khia ba ban pentikena bagajing pule kadai ban poi cabarok ki kendong kencerot jong ke Jylla bat ban penteri kamno ke jaka pule ke beladap ban sna thamai kat kum gejung ong jong u ke jaka pule badang dap sna thamai ki kenthop ka college hapathar khama ka college harongjeng ka Shillong Engineering College ka College of Architecture ke Badan Hatura ka Science College ha Mahendraganj bat ka Science College ha Moplang bat ki Polytechnic bala jandap artat bansnaya ki ulong bagi Sorkar kan sapen kre ki kos bat aji hikai ki kena hagasnam arajar arpuar bat kum juru kan sakmi bnia akabedai bagi jing tungkam hakini ki jaka pule kat kum kejing don kam jongki ulong ru ba menteri rang ba ke Jylla uladap ban penbena ban penlut cispa klor tengka hak Pule Putih naga benta ban penbhai ke jaka pule bat hapok kini ki artayo an saplat no ka pisa ban penbhai kum ba cispa propotli ki school lower primary bat ki wei ki jaka pule ki badan ha ke Jylla Kaliang jonga kum minister ba pe ya ka Pule Putih ka concern jonga kum ba philaitip ba how no stem arajar arpheu kalong ki babun ki khna school kim yo shu ban le ban ya ka jing pule ka babiang ki babun khna school kim yo ya ka jing hikai ta ngin pe ba kum no ba ngin la khnang ba ngin la ban ai ji hikai ya ki khna kata ka de ka banong kong ka ba ar kalong ba philatip hi bahau nusnem na kabenta ka embos kamdon shu ka selection kamut baro kin la ban appear ki ba class 10 tak mengitip bagi kandidat ki ban appear kin bon tak hakano ka tarik kin pelong ya kana exam bat knang ba ka result kande hapo kapor namar ba kum bangilai tip ba ka CBSE kan pelong exam jongka hap ubnai April bnai Mei kamut ngiru ngide ban pendep shwa bakin pendep ka balai kalong ba kabangi pe ni naka liang ka education department kanne ka dega snem kaba kongsan hado kata namar balai ngi don ka thong kumno ba u araja arfuar ubadai usnem badat san posnem karta jong ka state ka jengi ke ba bangin ba ka jimpule kan poi sha barok ki kendong konshot kan bangila ba ka main objektif jengi pat kalong ba yaki project ke bangila sedang kumno ba nginlong operationalize kumba pilatip ba hapatakma ka college model degree college poptarkma ladep shna haporang jeng sedang bakin dep ka nega Shillong Engineering College sedang bakin dep ka College of Architecture po tura sedang bakin dep ka Science College po Mandrakonj kalaya shishai bat ka Science College po Mauplang kelajan dep ki Polytechnic lajan dep ke ka bangakwa kalong ba Mynta ngin plan Mynta hapo Shillong Engineering College ki course ki bangin IG kaya ki khna how arjar pu ar mar ba ka thong jenga kalong ba by 2022 ka de ngire ban sedang ki post badan kam kan no ka financial liabilities kan ka financial implication kan kam hapo pathar khma ka ba kum ko no ka stream ngin sedang in line with the new education policy Mynta ka new education policy kalong ba umdai shoot ki arts ki science ki commerce ngilong ngila ban long kle tiki ki subject ka bangin sedang hang tu kat no tli ki post ka bangin sanction but lano but kat no implication Menteri Ketenat Pule Putih uletho ru bah ke jengelang jong ka National Council for Teacher Education NCTE kabala long dangshan ha kanong ba Delhi la sheme garai bana pedang ki khatwe tli college ke badan ha Jylla onsha eka kyang nang ba Government College ban sedang ya ka Bachelor of Education BEd ka ba Sausnam ka ba integrated course ka ban yat renti bat ke education policy ka bathamai ula pentep ba unsa shem kharu ban wengno ek jing jongina hikai SSA kino hikai ad hoc bat kiwe Menteri ula pentep ru bagi Sorkar Jylla kala sheme karai ban pleno ek school ke Jylla nado ka khatwe trek menta ubnai kala lengkot bat kala bo bagi examen final jongki kena ba pule nado class 1 hado class 9 kan long no ubnai leber kat bai ke bele ek examen jong ke board ula ong bagi Sorkar kan sepen bet iki tarek hakini kisngi ki banwan
but sakaway kumba pilati ba chief minister ula dep announce ba kumba arspa tali sispa aklur ban invest hak education sector nak mentak infrastructure te menta ngatra hapo kini hapo RTUA nginla ban sanction ya kini ki LP school kumba Lahkmen sispa prapeo tali hapo ka state kejengi but kiwei pat kenang bangin penbit pembiang ya ki infrastructure hapo ka state kejengi kini kadagi thong jungi nam ta ka education plus ndai tang kita thong kawei pat kijing jong ki nong hikai kijing jong ki wei pat ki badon kumno bangin solve ki kijing ki deficit kumno bangin solve ki jing jong SSA kumno bangin solve ki jing jong ad hoc kine bero deng ta dang ka news nem de very very important nak menta jonga nak menta ka department education hi bro